Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Ke company Yamaha hakaski sajan jong ka arpu lai tarik ubnaya jong arjara arpu ar kalau pelai pai ba ya ka thok bathamai ya ka balatip kum ka MT15 2.0 the hyper naked bike ya kini ka thok bathamai la pelai da wasif na ka Yamaha bat uba banri phira lingdo ubadai udkhot jong ka blue streak shlong hakajing penlong ya ka tamasa balatip kum ka the call of the blue ha parking lot kabadan ha polo shlong Hagani ka tamasa la penbernya ya ki pai ba nang one pet kai da ka blue box bat gym khana bat nalor kata la peni pai ba ru ya ki tiar kali jong ka Yamaha hagani ka kenti la samru ya ki t-shirt sha ki be shim benta hagani ka sngi da uba indon lang pasa ubadai utra jong ka Frank Yamaha ka slam de thok arsaka ka badon ha nong shiliang nong thamai shlong. All right, so ladies and gentlemen, we need your exceptional participation here because it is now time for us to unveil the MT15 version 2.0. Please get loud and help our please unveil the bike. It is absolutely fantastic.